Kalami ka khubor hakabede ka jingklong yau uranium kolong kabama hado kata-kata ya ka koi ka jong kibreu. Bat kani kadai ka khrwo khubor ne ka khubor hakabede ka jingti ya uranium hakani ka jalla jongi bat ka bong kumne. Ka duri we na pedangki lanot basakta haka jingklong uranium jubor ka sorkar India ha Southwest Kasihil manta la karkandai snem kenti ilak soprung haka jingthia kreu klemla banyaj ban kren shosho ki bubun kilanot ha thany wa kaji kimat yakum ki jumpang kansha ki baharukom hanrei ka sorkar ka borilut khoj ki jingsha ngin penkan mau ba ka jing persang ka sorkar India lang ba ka jingrap ka sorkar jala banti uranium ha brih nyotrep karang thanam hado kini kiski hanrei ka KSU bat i let me it spiliti langdo langrin kayeng terang ban persya doyap hado kabakut kumta ka jung pulam kani ka jung temu ka sorkar kwan spa banle jubor ka penki khakha ki thma bore bar KSU shosho ki jing penterha bat ki jing penting kok tempan ki bejor kata-kata ya ki ba persya uranium kamtam ya ki nangilam KSU Southwest Kasihil bat kalong shosho kumne yok ngiklet ka jing sya penterha uba PS langdo hakipulit kamde tangga kes persya ya using hania hadre ka dai shipenta ka jing pensmit bat penkbom jubor ya uni usamla namar udai nagi youtuber nakathanyu wa kaji ubayeng terlilang bat ki kanon persya uranium kani kadai ka jing tho hakabede ka jing persya ya ka jing khlong uranium hakathanyu wa kaji ka jing kwa jong sorkar hado mata ban khlong ya uranium bat ka jing persya hado mata nagamata ka koi ka khya jongki priyo hakani kathany